Ïa wa sñiaw khia, dei mynsiem wa em ïa kane ka jingkitkhlieh. Kyrpad ïa phi ha kawa u sñiawbha phi, ha kawa u ïa kyrchan lang, dei wa cha, dei wa chon phi hei dur ïong ka Prah. Waroh waroh ha u Prah. Waroh waroh ha u Prah. Ha u Prah waroh ïa ki para waduh waduk. Ha mlien rei por wa jynjar wa khuslai ni da dep 4 snem chadien. Ban da poi por election daw ïoh phi wa wan ki bru ko ei ki phi 1000, 2000. Ko ong ki i to kita ki waduh ki waduk. Hynrei ham cha pynbeit, ham cha ïalam bakla. Ei wa kane ka snem 2023 wa u rai i ïa kata ka lawei ki ïong i, ki khon ki nat ki ïong i, ka ïung ka sem ki ïong i, ka chnong ka thaw ki ïong i. To dei wa i pyrkhat lane ngam ïalui ha jingïatoh wa kane ka jingthmu ka jingangnud ïong i wa wanrah ïa kata ka jingkylla cha phi u paidbah nongchong chnong ïong ka 6 Khliehriat. Te kam da lai i na kawi ka chnong cha kawi ka chnong. Ne da sdang na Mawlmanoh da kap i da pynïoh ïa phi ïoh phi kynmaw wa ha ka 27 tarik ïoh phi u lait phi mlien ka chon kane ka symbol ka ïong i to u ïa chon phi hei dur ïong ka Prah. Ki manbei ki manpa ki khon kynro ki wa em ki wa ap wa sñiaw ha pyrdi i jingbun kam ïong phi, ha pyrdi i ngiah i jrem ïong phi. Da wan i ha kawa u kyntu, ha kawa u pynsñiaw cha phi. Ton ïa i lad ïa i shisien neibynta ha kawa u wanrah i ïa kane ka jingkylla. Te ka pyrtuit ïong nga to u Dame Wanhi Rymbai, i chnong ïong nga to neitai na u Pungskur. Da sñiaw phi da la luti da klam i ïa chibun kita ki mat ki nongrim ki wa i pynsñiaw cha phi kam ki paidbah. Hynrei ha kane ka por khut lang ïa phi kat ki wa ïoh wa u sñiaw ha kawa phi u ei phi ïa kata ka rai dei kawa phi pyrkhat ïa lu bha phi khnang wa u lait i u babe, u lait i u mlien lane u lait i u te u chah te mru ha kine ki bor ki wa da dep chadien. Ha kane ka por to ïa ka por ïong phi ha pyrdi ka jingïakhih ïakhan ïong phi ha kawa sñiaw kmen noh wa ïoh wa phi em phi ïa kata ka mynsiem ha kawa ap. Te ha kane ka por i leh hap i wow ïeng kat cha thaw em ki paidbah wow sneng wow pynkynmaw ïa phi. Neibhah ka permission wa ïoh i na poh ka Election Commission duh 2 kynta don i. Ka wow lai paidbah i naduh neitai na Mawlmanoh chaduh chatai cha Lungphuthoi kat wa ym te ar em por wow ïoh i pynman da ka jingïalang kawa rap biang por. Hynrei kam ka jingpynkynmaw don hi ha kawa phi u sñiawbha phi u ïa ap ïa sñiaw ïa kane ka jingkhut kyrpad ka jingkhut maya ka ïong nga ha kawa ïa ei phi ïa kata ka vote siar vote rupa ka ïong phi. Te dei ini don hi kyntien khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa ka jingap ka jingsñiaw ka ïong phi ha kane ka por. To ïa ong lang i ha u Prah, ha u Prah, ha u Prah. Khublei shibun, mo ïong i ïa chem nani ha ka 27 tarik, ha ka 2 tarik man da jop kane ka Prah ïa wan waroh cha u pung para waduh waduk ïa u ïa chad ïa u ïa pynburom i ïa kane ka bor ka ïong i u paidbah wa da chah knieh ha kine ki bru wa em bor lane ha kita ki high level. I u ïa leh da mynta ïong phi ki rit ki ria. Da ei lad i shisien ha kane ka kynti ha une u snem 2023. Khublei shibun shi hajar nguh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah!